adin karai no Lamphang ke yeng do bar thawan ka jalao ba met ba ling do ba ka jingli pini so ki khat arngut kit khot ka yeng do bar thawan shaka all India Tribal Congress ba ka long ka babyang ka nongi lam ki MLA ka Congress ka Dr Ampareen ling do ka long ba ha ka muroi kapdyang ya karai wat la ka e pat ha ka parti bat u president man perkhat kani karai Lamphang ka long halo ka jing ujor ka Dr Ampareen persya ki khat arngut kit khot ka yeng ki bedang sian ki laphet na ka seng Congress pan pini so shaka all India Tribal Congress bat weng ye ka jinglon khot na ka yeng dak ba kado ba pai ba layo ya ka jing shai na ka jing ujor persya ki MLA ki ba phet seng ka long ba ka parti kan don ya ka menta banyata ya lor kani hakirin san ya lab election MLA haw ajar apulai na du menta kulalon kot jong snam arjar arwar banwan ka jing kali kan bi balengi mudoi nengi aya ka petition sha I honorable speaker ngilale ya kata ka kam na marngis ngau bakat kum kata ka interpretation jong kita ki legal advisors jong I kadon kum kata ka jing bam sngu tho lada kini ki khat arngut ki layat kat kum ka kendon jong ka anye ki layat lad hakikat tu kat ne ki senjam ki jong ki te habayo ipan ya kane ka jubab jong I shongknor jong ka yeng dorbar thawan ka jong I nga shimet kum kata kanong mudui ya kani ka kam nga shusimbet ya karai ka ba shimet ka ba ong ba kam don jing mentoy shu yangi bangin persya ya karai ka ba ilarai isyong knor badon burom jong ka yeng dorbar tauan balay ngi kren kumta balay nga kren kumta hakane ka jing ya khana bat ka jing wat benya ya kani ka jing I sendet jong kini ki khat arngut ya ka seng congress ka badai ka seng ka bala ai ticket iki ban job iki election jong ki how arajar khat pra kalong ben bakalenti ka sha haba ka sha kalenti ngi hapan kali hadin ka jing kali ka jongi ya kini ki khat arngut ban pensyong nong rim ya ka jing mi sendet ka jongki klem don kanu ka tauba klem don kanu ka jing yo I jongi badon ka daw bakin mi ngi yo I ben ba nginle ya kata khnang bo upat baru unlong ubalayo ya ka jing hikai ka babyang da ka jing ya kren jongi ya kane ka defection jong kini ki khat arngun kala island ti yengi ban pensyai lem sho upat ba plan haba kentiap seng day ban pendep ya borok karukom kat kum ki an haba phile ya kata kakam upat ba menta ula yo ya kata ka jing hikai ula sngo tho ba ya kita ki aspects lani kita ki babon ki jing pen sngo tho ki bale se ladang ngimshim mudui mangi upat ba unsyong umdum kumbakalong hakini ki constituencies habakini ki nongyalam kila syajid MLA ru kadon kajing keli kajing mudui jongi nakabenta jongi ki sangut ki member jong ka congress ki bedon ha ka CLP ngiladep pendep ya kata kakam ngiladep ya khana ngiladep ya kren ngila pen I la ki jong ki nongrim bakadon kata kabam sngo tho jong ka jingmi sendet bat ka jing I ben jong ki ki khat arngut yangi ki para seng naka seng congress ngim don shu ya ke ibon kren nakaliang ka jong ngahi shimet ngalarai bangam don kam man ya chakman namar yang ngahi ya ka jing tumu ka jonga na ka benta ki sangun benam ta ka parti kalasai upat ba ulayo benta ban sngo thu ya kani ka kam ka balong shong khia ba bat shong kun ba nginom ya chakman nakaliang jongi ki CLP members henrengi e pat menta ha ka jing start jong ka parti ka jongi lada ka parti ka jongi ka sngo don kam ban ya chakman ya kani ka kam ni ka jing start jong president namar menta pihap let pat sa shiki courts ka jing bun kam ka jing don kam ya ki babon ki support systems ban let cha ka court kam dai ka basuk
kumbakalong menta ngin yai pendon kam ye ki rensan election ki jongi nado uni Januari arajar arpuar hado bandapoi ke sngi tabot ngin yai kren ngin yai pensyai bat ngin yai pen iu pajba ba kani ke jingmi kendet ke jong kini kalong ke bangim la ban sngoto ngim don jingshai bat kalong ke ba klem nongrim nginget ba nang ni syakmat ngikum ke parti lele ngi don kam ban pet banyak no nak bentak keseng ban pet bangi sei madan ngi pen khilung biang ya kani ka parti ke ba ke jongi ke bayar ke jongi ha ka bangi latip la don lupa haman ki kendong kensrot kinong kersan kinong bot kinon ki kibriu ki badon ka jinget ha ka parti ke jongi ban nganganget ban lada upat ba ulas ngauto syai ya kani ke jingdon kam ya kinong yalam bakinum syat kela un sarai pan hakas ngi tap bot ba umbit syu ban syu bot ya kinu ki candidate ki ban syat kelapan om tang ya ke parti ke bakiyeng henrei ya kata ke jing kersan jong kinong kersan hasau dong jong ke jela ke ba ki jongi ngin saya pen kumno kan ya kani ke kam hadin bangila lech syakani ke madan thma jong ke election arajar arpulai ban nakaliang ke jong ngahi ngada kerpat rit iki pajba ban pen syongnya pen syong sbai ya ka khana ke jongi ha ka petition ke bangila ai shu syong knor jong ke ying dor bar thawan ke jongi iburom ya kata ka rai jong i speaker ban nginget bakane ke jing ya khana halor ke jing kan tiap seng kan syong ne syong sa ha ka jing mut jing perkhan jong kineng nong thep bun ha ka ni ke jala be e chungi